Kadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulir du Elmer Arwar ki mat ba kongsan jong ka khubor menta ka step ka khandro tere uchumang kilong yaro umidri yadari Rajnath Singh ya ka jinslo jong sipai kari banyara yala jong kari na ka jing thombor na kinong shun kelon yap siphongot kisubale no ha ka jing siat markiliang bat kisipai Assam Rifle ha Chandal district jong ka jala Manipur ajim munjul ka All India Council for Technical Education Banseng ya ka Shillong Government College of Engineering barplay umentri rang ba ka jala ukonat kesang ma ya ka National Seminar ka ba asni halor ka pang His Footprints in Time Trailblazer of Meghalaya in the Making of Modern India ka khubor ka babnya Umintri katnat yadawi Rajnath Singh hinin kesni ulong bako Operation Sindur kadai ke jinge persya ke Bakhran Board jong ke India yaki kampentrim ki bala Chalan Shabari na Pakistan bat ke Jammu and Kashmir ha kini ki post nam ki bamenta haba ajin kren syaki sipai ha ka Army's 15 Corps Badami Bak Cantonment ulai ke jinge ro yak sipai India na ka benda ke jingslur bat ke jingtre ke babanya abha ha ka por ba ki pentri kam ya ko Operation Sindur Umintri katnat yarawi ula ongru bakari ka sarong yak sipai namal ka jing slur ka jing IT bar ka jing kut jingmup jongki banyara yala ka jong kari Rajnath Singh ula ongru baka pathe bro ka wei ka yoi hadu katnu ka Pakistan ka labrngam klem jingkit kli ya ka India hababo jing kli halo ka jing shan jong kitiar nuklear ha ka khti jong ka Pakistan ula ong baya kitiar nuklear jong ka Pakistan de ban shim hapo ka jing pet jong ka International Atomic Energy Agency laban kro bakani ka jinglet jingwa ka baningkong jong sa Jammu and Kashmir hadin ka baga India ka lasdang ya ka Operation Sindur bantamu pengpera berpendu ya kitemle no ha Pakistan barah Kashmir barah sensar Pakistan kum kejubab halal ke jingsha thombor ha palgam ha ka arpa atare uyayong mentau snem ha Manipur kung basipongod kisubale no kilakan yap ha ka jingya siat ba kisipai jong ka Assam Rifle ha Chandal district ha ka met jong ka snibalang ka South Tere ujumang kani ka jingja kalaja ha ka sinong New Somtal ka bahap hapo ka Kenjoy Tehsil ka badan marjan ba ka Khaput Indo-Man Mayar kat kum ka jingya tho jong Army Eastern Command kani ka jingja kalaja ha ka por ba ka wei ka kinuhun jong sipai Assam Rifle ka lapelong ya ka jing khanra hadin ka jingtip ba kerpang jong ki Rustad sempang ka jinglet jingwan jong ki sipai ki badan tiar ha ka te ka than ka Eastern Command ka habatho ha ka rinsan X ka lapentip bahaga ni ka jing khanra ki sipai ka lasiat ya Hakibriyo ki bela suba bakile gile no bakini sipai kelasiat markiliang yaki ha kejiyet her kuli ba markiliang sipawut ki suba le no kilaklen yap bat layo kurup ru yaki tiasiat ki babon bham Umintri katna puli puthi jong jala urakam sangma hin kismi urasam ya kisithi thungkam syaki life nyongut ki professor badang suthung thuma jong ka Captain Williamson sangma State University ban pengklan ya ka puli puthi ka bakham sejong ha ka jala ya kini ki jing thungkam balale kat kum ka jingete akular na ka bentah nrub na la IT pura ha ka program bala pelong ha ka jaka jong ka Directorate of Educational Research and Training DRT hamalki habakren ha ni ka jingalang urakam sangma ula banjur ya ka jingdon kam ban penyeso lang ya ka jing sampang ba ka jingyo i bathmai ha ka puli ka puthi uli umintri katna puli puthi jong jala ula pen paru ya ka jing kirman sampang ka jing kta ka babha ka ba kin nongi kai bathmai kin wanra ha ka jinglong jingman jong ka jing puli ha ka ni ka sepulma la ban ka dawru ba ka ni ka jing thu ka pen i ya ka sinjam ka ba shakmat ha ka jing putrekam ya ka skulba jong jala ka ban kinti ya baro arbenta kata kalong ka jingla ban hikai bat kejing ai jing hikai jongkam umintri rang ba kejala ukonat kesang ma helin kesmi ulap bu ya umonong rin bantay ya ke Indigenous Cultural Center jong keseng kasi kini ke badan Hamaukar Shillong East Kashmir District ha ke jingdon lang usembut menteri rang ba kejala uba prestun tensong umintri katnal arts and culture uba Paul Lindo kiriu rang ba bat kidkhot jong keseng kasi na ke benta ke jingtay ya ke ni ke center lamang ha ke jinglut ke banlong khatsan klo tingka bala perkhat ya ka kum ka khadop ke ba im sya ke pateng khasi ke longu ke jaka ha ke ba omtang bala pen i ya ke riti resur handai untuk priang ru ya kan lariti jong ke jalam ukonat singma ha ba ajikran handai ke seni ulang ba kan kam dei tang ke jingtai handai ke nonglim jong ke jingwat ya linti jong ke culture ke jaka ha ke ba ya ke jinglong ke jingya nyam ke jinget bat ke rukom im jong ki lapne pengsan nak ke benta ke pateng banwan
Komisi benta ban rakhe ya ka world no to bakodi bat ban pin sothu patma ya ka jingsni jong ka jingdi ba jingbam duma ka alpha english higher secondary school nongpo kala pelong ya ka jingalang pin sothu patba hinin kasni ka jingthmu ba kongsan jong ni ka jingalang kalong ban pin pau ya ka jingma ka ba mi na ka jingdi ba jingbam duma shwa ya ka ni jingalang ki bor penya school kala pelong ya ka program aji kai ya ki khna school ban pin tip ki shapang jingma ki bala ban mi na ka jingdi ba bam duma haba aji plan Negeri ke principal jong ke Alpha English High Secondary School ke Kong WK Blang kelapan pau ba kete ke school ketemu banikai om tang ye kikena school lewat ekipat ba baro komisi benta ban rakhe khamjeliu ya kesni bam duma ha ka perthei kane gede ka Akashwani Shillong ke bolam sipi ya ka khubo Gajing job berkongsan naga benda gajing kai syakri hamegelaya ke All India Council for Technical Education nege AICTE kala ai ya gajing mujung ke batikina ban seng ya ke Shillong Government College of Engineering ke Jaka pule baningkong jong ke sarkar jong ke jela ya ke ni ke city minjor ke bala ai ha ka lai pho tari uyayong anajar apsan la ai how principal secretary jong ke tna pule puthi jong ke sarkar jela ya ke ni ke Jaka pule thamai on bu hamola kinton masar ha is sesek bat nakaliang jing puli on penyedai bat ke school ba North Eastern Hill University ni Hu Shillong la ban kedo ba kani ke college kan sang trekam da atli ki program puli ha ka kedan puli civil engineering bat electrical engineering bat kawai pa kawai ke Shillong puli kan ai hadu lai pugut ki samla puli na ke benda usnam arjar apsan arjar apnriu Umentri rang ba kajelna ukonat ke sangma ulapli ya ka national seminar ke baasni halor his footprints in time trailblazer of Meghalaya in the making of modern India ke balalong khatsan bat kut no menta kesni Hasanal College kum sibenta ban rakhe ya ka Diamond Jubilee jongka ha ka jingkren jong ukonat sangma ulapen pau ba sarkar jela ka tang penkre ban sedang ya projek wat benya ka ba benya ka pathumu ban wat ikiten rai jong ke jaj Menriu lom jong ke jela Meghalaya. Uni umiti rang ba ke jela oleh thuru bon sependep ya ke program ke babenya hapo an lai benai bat ke banwan ban pen scam ya ke jingdon kam jong kum ke ni ke jing thu ha ke ba pen klan ya ke jinglong jai benriu bat ban pen ne pensa ya ke pateng. Hang ni gesni sedang jong ke national seminar lapan kut burom ru ya u Dr. Wanway Roy Khaluki u balong ru MP ke Raja Sabha balapan kut burom ru ya kibun ki ru shimet pat kilong ye ki bala ajing syakri ya ka imlang salang ka school primary sarkar nongkrem kala rakhe ya ka jindap nyopsan snem ke jongka ban pun kemau ya ka jing syakri bala IT ler ya ka puli ke puthi nadu bala seng ya ka house nem khat khandai spa sampho ha ka ni gesni lai dalang wamili ke nongkrem uba adan mila besaimot ko mokongsan bala haba ajing kren na kali gesni na kali uba adan ulapun pau ya ka jingdon kam jong kislem puli na markini kislem puli kidai ki patei ya ka imlang kasalang so uni wamili ke nongkrem ula ongru ba ka jing puli Kabajinyo Islam kum kathilit jong karoy kapar bat usabi ban plelat mental apun keladur biang lembaga jingpet jong ke new education policy uba adan wala benrap ru bakarukom hikai ke bementa kakente ya karukom hikai ke papura ban pengkre ikna school om tang na kajinang jing start hendai da kitiar ban perkhat jileu ban penyedai bat ke jingkela ban no senyang ke badon jimut syaka imlang salang Martin Luther Christian University ke penla patba ya ke jimpenru ya ke integrated undergraduate program ke basang snem na ke benda usnem puli arjar apsan arjar apnriu ke balong ke sinjam ke bokongsan ha ke bapenya ya kilat puli ha ke jela ha bakran ba kilat hai khubor ha Shillong Press Club u register ke university u Dr. Yadan Langton Song u lapun pau ba ke program ke badang susdang thema ke longban ai lempi puli ke bapher na ke benda ke sama puli ke belapen dep ya ke kelas 10 uli u register ke Martin Luther Christian University ulang bakani ke jing thumu kam dei tang ban wanra ya ke jing puli ke bathmai handai ban pli ya ke jing khang ki bathmai na ke benda ke jing trai kam jong samla puli bar ke jing kiu ha ke jing puli u Dr. Song lapun pa open school ya ki jat jing puli thmai ki bathmu ban sedang ha ke por puli ban wan kat tu ke khubal ke lakut ke bawan chepi na ke studio jong ke Akashwani Shillong bat sakhandiat por ni saya so bat ke Akashwani Delhi na ke benda ke khubal
khubor khtin hindi bat bot pat sai khubor ha ka khtin phareng kane ga dei ka Akashwani Shillong